Vlog ne da sdang naduh na Lumshnong. Lynter lynti khlem lait de ka vlog. Te ym tip ïa khubor jia stage khmat. Ïoh ka sbet dei miet tang ym ïoh record full ne video. Kam ong waroh ki angle. To dei miet swe hiar sngewdaw wei ba me hiar le kam ong na kita kylla bym em ka light. Bym sna tam ruh. Te u ring. Te lei ni kylla te dang in ring ïa ka na pok gari le. Tang wa ïoh tip ïa daw. Wa pynjia kane ka vlog. Ne ka sngi 12 tarik. Oh, 11 tarik mre ne. Pait tarik, oh, 13 tarik. Oh, plak. Ne ka sngi 13 tarik na nyngkong. Na wah lem light, na neng lem light. Pait ka mani ba than ni. Yo. Ma, bai ong ma katu de, katu de slem. Ba rin de, te kin. Ma dei sa katu mem jia ni ka vlog haduh kane u put. Pai nim te ïa jia stage khmat. Rin ïa hai te. Man poi te, ba ka jia te. Ba smat sai kamera ïa u rin ïa. Pai ji. Kini ki ku chaneng sa vlog ki don ba em tu gari ini te. Ma mem em tu ite te ki lai bike lai suk hi. Kat kam wa ïoh. Te ma di light hi ka, ma di light hi na ki le te man, se te ym tip mo ka ba ïoh ka te ne light na ki de ïa ni i light na i de ïa ni ki de ka te de ïa ni ki de ïoh de light ka ni. De ba tai cement tang rem ïoh de ïa light vlog. Te ym tip le te ne i wi hiar i sai ni dang vlog. Haba ka tai cement tang gari wa ïa vlog. Nai ta lem em de, lai ni lem em de. Tip ra ni ïa pynman ïa vlog. Aram vlog de. Paralok nin poi ha Mynkre, thiah hi. Te dang te ban poi ïa kata step hini ha mo, lad deng beso, lad deng beso ni tha mo. Te lad u la deng beso. Chem kini paralok mo, ha pang sor te hiar. Te ngam sñiaw ne kjam u hiar, ta he u hiar mo. Te nga sibet da la i tam ye yang do dep kita no. Sa nga le, tai khmat hu dor fight. Ta nang khai thiah la te. Mo, te thiah la kam kiri da la ko de ïa tau he. Te ngam ïa por de fight. No. Te duna um ra ko kiri. Te da. Ïa pa, te mem sa ïa wi kjam sang ko blak. Te kate ne da lai te. Mem um ba kiri swe ha fight. Sai nga si berap chit. Te ïoh rap slem u, te nga pait video, pait reel ka po Instagram, ka mane sete u yang. Te man da dep inte te da ku u te da la di. Te paralok da poi hini petrol pump, tang ar ïoh i thap phniang, wa ta ar poi message ni ta na company star. Te da slip la ar ïoh i te nong. Te do te ne yang hini. Kam yang. Mo nga le la sung khleh nong tu da dep sung khleh do um dait. Kjam na kjam ko tang mem i pher pok gari rap chit ba ko sngi stil em ko tang ar jur chit ko te sñiaw thok sñiaw thar ka na jur chit pok gari hi. Te nang la chong pok gari. Kam yang poi te kam sej no. Ba rek slip em ïa hi tam. Num sej poi ïa thap niang ai. Ham sang pher malok kata ne pyrdi ba lai mem ïa ring ma na tang pyrdi ba khreh i lai le mem ïa ring ma ba lai gari. To ba nga ïa tam de por ma u ring kyrngang, to nar te u ring kyrngang, u ïa ka ring kyrngang ma. Te daw ham sang pher te um ïa ring te nga ïa ring por por ïa nya kam ni, wei ba em wei le ma, u di um pa ïa. Ti bar bal ni chmat ste na ba da u ïa ta ba darap ïa so ring. Na dang sai kam. Ei do ki ristar ba ïo. Oi ki ristar ba bun hana do ni tai. Sa do sta ïo. Sna phi ki ristar suda ki ba yang phniang. Ado tani step. Ni da lai. Oi dep step nuti. Da poi thap ban hap i terpal le da dep wai o. Na la le mar sten dep wai o. Da sa sel ta siliang ïoh like awar na. Tang nong pynhap er em u du u yang te nong pynhap. Pynhap than shu ïoh suk mo, na ka lip hi te smat ïoh pynhap, tang ma em tang nong pynhap. Tang ar em u da ti bar se man tu security yong ki wa yang hi ni em ïoh. Te u tu wa ong yang spa mo, mem nong pynhap te nong.